Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Raid Madan Kyrdem kaba hap hapoh ka Ri Bhoi District, ha ka 20 tarik u bnai Kylla lyngkot 2022, ki la ïai bteng ban pynpaw ka jingpyrshah ban buh ïa ka jaka theh ñiut ha ka shnong Mawlwai kaba hap hapoh ka Raid Madan Kyrdem. Ha kane ka sngi ki paidbah jong ka shnong Mawlwai, ka shnong Kyrdem, ka shnong Mawkyrdep, ka shnong Klow, ka shnong Mawbseiñ, ki la ïalum paidbah da kaba rah ïa ki placard bad ki jingthoh kiba ki pyrshah jur halor kane ka jingthmu ban wanrah ïa kane ka solid waste management ha kane ka shnong Mawlwai. Ha kane ka sngi la synran lang ruh da u MLA jong ka Umroi Constituency u Bah George B Lyngdoh, ki nongïalam shnong, ki nongïalam jong ki seng samla, ki longkmie bad kiwei kiwei. Katba u sngewbit bad u lah ruh ban die sha ki riew shimet lane sha ka sorkar na ka bynta ka roi ka par ka bha ka miat jong ki paidbah hapoh ka raid. Kumta na ka liang ka dorbar Raid Madan Kyrdem ngi pynshisha hangne ba ngim don shuh kano kano ka jingujor, objection, ïa ka jinglong trai bad ka jingthmu jong une u trai jaka. Ngi pynshisha hangne da kaba ngi soi ïa ka kyrteng bad ki seal jong ki shnong. Kane, te, hoi, hang ha lyndet jong kane pat, haba nga kaba don ha nga, ki la clip lang bad kaba long direct ban pyntrei ïa ka Marten. Ki rangbah shnong ki ong ba kim tip, ki ai ïa ka NOC kim tip. Kam dei sha ka Marten, hynrei ki ai ïa ka NOC na ka bynta ban ïa die ïa thied ïa ka jaka. Hynrei hato ujor, ïa ujor phi paidbah, hato kane ka jingthoh ka ïahap ne em bad kata ka jingïadie ïathied? Bad ki kynhun treikam ki sorkar. Nga ïoh ka jingpyntip mynnin na ka liang jong ki sur ki paidbah, lyngba kawei ka shithi, lyngba ka shithi kaba ai na i secretary bad assistant secretary jong ka shnong Kyrdem. Ba ngi don ryngkat ha kane ka sngi bad phi. Bad nga sngewnguh ïa kane ka jingpyntip ka jong phi bad ka jingkhot jingwer jong phi ïa nga ba ngi don ryngkat. Nga wan hangne kum u MLA jong phi ban sngap ïa ka sur ka jong phi bad ban sngap ïa ka jingsngew ka jong phi ha kaba ïadei bad kane ka projek kaba ka sorkar ka thmu ban wan buh ha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Kumba ngi ïathuh ïa phi kum ki paralok parajor ba ïing ha sem bad khamtam eh ki khun ki hajar jong ka Umroi constituency ka jong ngi. Kum u MLA jong kane ka constituency, haduh kane ka sngi kaba mynta ba ngi ïaid kumne, ngam pat ïoh wat iwei ruh i shithi na ka liang ka sorkar ha kaba ïadei bad kane ka projek kum ka jingpyntip lane kum ka jingïasyllok lane kano kano kaba ka sorkar ka mut ban wanrah ïa kum kata ka projek hangne. Haduh mynta ka dang sah ha ka umdum bad ha ka jingbym shai ba balei kane ka projek ka jied shane, hato ki jaka ki dei ki jong no, u pud shnong jong no u ban ktah bad kumta ter ter. Dei tad haduh ba ynda la ïalum ïalang paidbah ha kato ka sngi, kane ka taïew ba la dep, ban sa ïohi ha ki lad pathai khubor ba ka mih ka jingpyrshah na ki kynhun kiba pher bapher, ki longkmie khamtam, ba nga sa ïoh jingtip ba ka don kum kata ka jingthmu na ka liang ka sorkar ba kin wan buh ïa kata ka projek shane. Baroh shi katto ngi shu ïohsngew baroh baroh, hynrei ba ngan long kaba shai kum u nongmihkhmat ba ngan sngewthuh, ba ngan tip, ngam pat tip ei ei. Te ha kane ka taïew kaba la dep pat, ynda la wan mih ki longkmie, ki samla, ki rangbah ban wanrah ïa ki kot ki sla, ka dei ka sien kaba nyngkong jong nga ruh ban ïoh ïa kum kita ki kot. Bad ka la buh ïa nga ha ka jingpyrkhat ha kaba ïadei bad kane ka projek kaba ka sorkar ka mut lane ka thmu ban wan buh. Kum u nongmihkhmat nga shisha nga don ha ka umdum kaba khraw. Namar ban pyrshah, ban kyrshan ïa kano kano ka projek ngi donkam ban sngewthuh shuwa ïa ka tynrai ka jong ka. Ngin da lah sngewthuh ban la ïohi ïa kata ka projek. Kaba kongsan ka long, la kata ka jaka kaba ki mut ban shim lane ban thied na ka liang ka sorkar, Kata ka jaka pat ka ïahap ne em bad katei ka project. Na kaei kaba ngi ïohsngew mynta ka sngi, bad na kaei kaba ngi tip ruh baroh shi katta, khamtam eh ha kine ki khyndiat bnai ba ngi ïaid ban pyntrei ïa ka Jal Jeevan Mission, ïa ka skim um ha kylleng ka Raid Madan. Ngi tip ba na poh Wah Risaw bad na kine ki lum ki jong ngi shane, bun bah ki shnong ki ju tan um. Ngi shong ha Khloo, ngi shong ha Umsning, ngi shong ha Mawpdep, ngi shong ha Kyrdem, ngi sngewthuh ïa ki jingeh jong ka umbam umdih, ngi sngewthuh ba kine ki lum kiba bsa ïa ka Raid Madan hi bad ki shnong ki jong ka. Te ka bynta kaba ar ka long ba katei ka project ka ïahap ne em bad kane ka jaka ka jong ngi. Te kata ruh dang long hi ha ka umlum. Namar ka project hi ym tip te kane ka jaka kan shah, kan shah. Kata ruh ka la buh jingeh ïa nga. Bad kaba lai bad kaba donkam tam, lada wan kano kano ka roi ka kiew, kano kano ka roi ka par, kaei ka jingmyntoi jong u paidbah? Bad khamtam eh hapoh Raid Madan ba bun ki nongrep, kaei ka jingmyntoi jong ki nongrep lada ki wan ban wanrah kum kita ki project bad ïa ki paid nongshong shnong ha kaba ïadei bad ka ïoh kam ïoh jam, ha kaba ïadei bad kiwei kiwei ki bynta pat jong ka roi ka kiew. Te kine ki lai ki kyndon kiba nga buh ha lade bad kaba nga la pynsngew ha ka kynhun kaba ïakynduh sha nga ba ïa kine ki kyndon ngan sa pynpaw sha ka sorkar. Namar ba ngim lah ban shu leh ïa kano kano ka kam khlem da sngewthuh shai kumno kan ktah ïa ka lawei jong ki shnong ki thaw. Ïa ka jingkyrshan bad jingpyrshah ïa kano kano ka project, ka donkam ba ngin da sngewthuh shuwa naduh nyngkong ïa ka tynrai shuwa. Hynrei lada ka sorkar ka buh ïa ngi kum ki nongmihkhmat ruh ha ka umlum, te kumno ngin pynshai ïa phi, lane kumno ngin ong ïa phi shaphang ka project? Te kane ka jingïalang ka mynta ka sngi ka la nang pynsngew ha nga ïa ki jingud ki jingnam ki jong phi, ïa ki jingpyrshah ki jong phi. Bad khamtam eh ban pynsngewthuh ïa ka jinglong jingman jong kitei ki lum kiba katto katne ki ong ba ki la leit ban ïa peit ruh bad ki nongtrei sorkar. Bad ba kumno pat kata ka project kan ktah ïa ka umbam umdih. Te ban kren palat ïa uta nga sngew kam pat dei, hynrei ngi don beit bad u paidbah ha kaba ïadei na ka bynta ka bha ka miat jong u paidbah. Kata kaba shai. Ki ong ba yn wanrah ïa kata ka Scientific Integrated Waste Management and Disposal Facilitation of Shillong. Hynrei kam dei kumta. Ka dei kumba ngi ïoh jingtip, ka dei ka sanitary landfilling ban shu tih ïa kata ki thliew, nangta ban shu theh beit. Te baroh ngi kiba tan ïa kata ka umbam umdih, ka don ka jingktah ha ngi ha ka koit ka khiah. Bad khamtam ha ki shnong Sariublei, nangta ki Mawlai, Kyrdem, nangta Umralling, ngi don na katei ka tyllong ban tan ïa kane ka umbam umdih. Te nga ai ka jingkyrshan ïa phi iwei pa iwei ki paidbah ba ngin long kiba ïatylli, ngin long kiba ryntih na ka bynta ka jingdawa jong ngi shaphang ka jingbha. Ki don ki lyngkha trei kiba don ha katei ka jaka, lada katei ka project kan don ka umbam umdih kaba ngi ju dih ha ka por ba ngi leit rep, kan long kaba jaboh, bad khamtam ka lyer kaba ngin ring mynsiem ruh kan long kaba jaigoh. Te kumta na ka liang jong ngi ki nongshong shnong jong ka shnong Mawlai, ngi kyrpad jur ïa ka sorkar lyngba kine ki kor ki bor kaba phin ïohsngew ha kane ka por, ïa kaba phin weng noh ïa katei ka project kaba la thmu ban rah ha katei ka jaka, khnang ba kan ym buh jingeh ïa ki nongshong shnong jong ka shnong Mawlai. Katu jaka lehse kan sa dap. Bad ka jingdap jaka ynda la hap slap, kan sa tuid ka pynrah lut sha ki wah. Kan sa long kum ka lait Umkhrah, katu ka wah Umkhrah kaba don hapoh sor Shillong. Te ngim kwah ban long kumta. Te kumba nga ong mynne, ngi wan shane tang kata kawei ka daw, kata ka daw ka long ba ngin pyrshah shuwa ba kan dier ka por. Te sa shisien, te sa shisien nga pynpaw kata ka jingsngewnguh ïa kane ka sur paidbah jong ka Raid Madan ba la khot sngewbha, ba la khot ban kyrshan lem ban pyrshah ïa kane ka jingwan jong ka Marten ha ka ri ka raid. Kane ka Marten, kane ka project kaba wan hapoh hangtei hapoh shnong Mawlai, ka dei kaba tang 1 kilo ne 2 kilometer napoh ka shnong ka jong ngi. Te kumta ngi sngewthuh kum ki paidbah nongshong shnong, lada kane ka Marten ka wan hapoh ka shnong ka jong ngi. Ngi kum ki paidbah nongshong shnong ngi shem ka jingeh ha ki sngi ki ban sa wan. Namar ngi tip ba kane ka marten ka dei kaba kin wanrah nabar ka shnong ka jong ngi, kin wanrah ki nongtrei kiba da ki dkhar. Te kumta ngi sheptieng ba ïoh lehse kane ka project kan wan hangtei kan shem jingeh ïa ka shnong ka jong ngi. Ngan ïathuh ruh ba ka jingïalang hangtei hapoh shnong Mawlai jong ngi mynnin ka sngi la rai ruh ba wat ïa ka agreement kaba u rangbah shnong bad ki dkhot jong u ki la ïasain ruh, la ïarai da u paidbah bad un weng noh hapoh ka shi taïew ne ar taïew. Kata ka dei ka sur jong u paidbah na ka shnong Mawlai. Ngin ïa puson ïa kata. Hato kata ka jingwan jong kata ka marten hangne. Nga te nga shu ong tang kawei ba ka Mawlai kam dei hi ka marten, la tang naduh u mynbarim Mawlai. Khlem bakla ym dei marten mo. Te tang kata hi, te na ka liang jong ngi baroh na Mawkyrdep ngi la ïa wan. Shibun bha hangtei madan ngi ïa wan krui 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 ter ter ter. Te ngi wan da kajuh ka mynsiem ban ïa kyrshan lem ba ngin pyrshah ïa ka jingwan jong kata ka marten, kata marten, ka jingpynkylla kyrteng ïa ka Mawlai ngim shah. Te sa kawei pat de ruh, te puson bha, puson, kata ka mat puson. Mynta kat sha ba leit ngi ong keep India green, mo. Ïa kane ka sawdong sawkun jong ngi ngi ong ngin kynnoh kine jingjyrngam. Hooid, jyrngam. Te nangta ha ki Environment Day la ïa ïaid ki ong cut one tree plant 10 ki ong. O, pom ïa uwei u dieng thung 10 tylli. Hooid kata. Hynrei lada ka wan kata haei pat. La long kumba tyllup ïa ngi iwei pa iwei bad ngi ruh ngi tyllup ïa ka lawei jong ki khun ki kti ki ksiew da kata ka put da kata ka sboh tap beit khlup la ïap op. Te hato ngi kwah ban long kum kita ki pukni hangtei hapoh Marten. Ka met, sngap kine mo, ka bor met jong ki pukni ki dei kiba khlaiñ ba shyrkhei bha. Kumba ong ki don uwei u khynnah na kawei na ka seng bhalang uba ong ba ki pukni hangtei ha Marten ki la ïap, ki la ïap lut, kim don shuh, ki la extinct. Te ma ngi shane ym tang ban shu ïa long pukni, ka doh jong ngi ruh kan shu ïa pyut lang kumto. Ki doktor jong ngi ki long kiba lung. Ki Marten, o ki pukni, ki long kiba khlaiñ, kiba im da ka doh pyut. Te ma ngi ki briew pat de, tang shi second ngi ïaid nangto napoh Marten ruh ngim lah shah kynroi prie. Kat sha balei te weh weh ïa prie mo. Te lah shah re. Te na kata ka daw, lada wan kata, kine ki phlang ki kynbat ki ïa khot long ka da ka lyer bih plastik bih chitap ka. Ngi ring mynsiem ïa katu ka lyer kaba khih bha. Te hano kata ka ïa, mynta ong i awei corona, awei COVID-19, awei Delta mo. Delta variant kata awei Omicron. Hynrei mynta pat lada ka wan kata te ong ale ale. Ale corona, ale COVID-19. Ale Omicron. Hynrei ngim kwah satia. Te da kawei ka sur nga kwah ban pynpaw hangne ba ma ngi baroh ngi pyrshah ïa ka jingwan jong kane ka Marten. Ka lyer kaba khuid ha Them Ri Bhoi, ha Raid Madan Kyrdem jong ngi. Ngin sa ïoh pat ban dih na ki pyut bym ong i hynmen mynta na Mawkyrdep. Ngin dih na ka um ba pyut, ngin bam na ka lyer ba pyut. Shu ong da kaba burom mynta. Kumba ong uwei u rangbah ha kine ki sngi, wat da ksem i khun ha ïing, hap beh shalait. Hap beh sha lait. Mynta kat kane ka pyut kaba wan hap hapoh ka shnong ka raij ka jong ngi. Hato ngin dih na ka, ngin bam na ka? Em paidbah, ngin ym pdiang da lei lei. Da lei lei ngin ym pdiang ïa kine ki briew kiba wanrah ïa kane ka marten. Da shisha ngin ïeng tylli, ngin kit ngin bah na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Da kaba ngan kren da kaba sur ha kane. Ngin ïeng tylli beit, ngin long rangbah na ka bynta jong ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi, khamtam ïa ka Raid Madan Kyrdem. Te ngi ngeit skhem ba kane ka sur mynta ka dei ka sur kaban sa poi biang sha ka tyndong shkor jong ka sorkar MDA bad sha u Chief Minister bad sha u Minister jong ka MUDA. Ba u dei ban tip shai ba mynta ka sngi ka dei ka sien kaba ar ngi ïa pyrshah. Bad lada ki kwah ba ngi ngin im suk im saiñ, ba ka jingmut jingpyrkhat jong ngi kan kut noh, sngewbha lyngba kane ka sur kaba mynta ka sngi, pynkut noh ïa kane ka project. Bad pyntip noh sha ngi ki paidbah lyngba ki media ba ïa ka project kaba la thmu ha Raid Madan Kyrdem shnong Muolwai la cancel noh. Nga ai ïa ka jingkhublei kaba shibun, kaba nga ai ruh ka jingkitbok kitrwiang ïa phi ki paidbah kiba wan mynta ka sngi. Ka mariang ka ïasnoh kti lang bad ngi. Ka mariang ka ïasnoh kti lang bad ngi mynta ka sngi. Ka mariang ka jaw ummat. Balei? Namar nga bad phi ngi ïa jaw ummat na bynta kane ka project. Kumba nga la kren ha ka 12 tarik, nga ong ba lada ka sorkar kan rah ïa kane ka marten, ïa ka shnong jong ngi ha Sarublei pynïap shuwa. Namar ngi ngim don tyllong um da kawei pat. Ha katei ka sngi hadien ba ki police ki la wan ban pynshisha ïa kane ka meeting, bad ki ong hato kata ka jingïapyrshah jong phi ban wanrah ïa ka project ha ka shnong Muolwai hapoh synshar jong ka shnong Kyrdem, hato ka dei kaba shisha ne em? Bad ki la leit ruh sha tyllong um, sha kata ka jaka kaba la mut ban pynlong ïa ka marten, ki la leit ban quarry. Bad na hadien ba ki la wan na kata ka jaka bad ki la leit sha ka tyllong um jong ka Sarublei. Bad i Sir Tangkhi u la ong hooid kaba dei. Ko sorkar MDA, ko minister jong ka MUDA, phi ruh phi dei u MLA. Ka shuki jong phi kam kut shirta, ka dei san slem. Lada phi kwah ba kane ka project kan urlong, rah sha ka jaka jong phi, sha ka constituency jong phi. Rah sha Nartiang. Hangne u don i local MLA jong ngi. Nga tharai i ruh in kyrshan ïa kata, rah shathie, ngi shini ngim kwah. Tang ïa kaba la don na Mawlai ruh ngi la hun ba phi la leh katto ïa kato ka marten hangto. Haei kata ka technology? Hato phi phah ïa u briew sha Raid Madan Kyrdem ba un ïakren ïa kane project? Hato u dei uta u expert jong ka technology, scientific technology? Ha? Jubab. Hato phi wanrah ïa u agent ban phah shane ban pynbieit ïa ki nongïalam jong ki shnong ki thaw jong ka raid jong ngi da uta u scientist lane u expert jong ka scientific? Ngim dei ki bhoi bieit. Ka bhoi bieit ka la kut 50 snem mynshuwa. Ha man la ki rympei ïing ki la don kiba pass matric shaneng. Phah ïa ka survey lada phim ngeit. Ong ïa ka Election Commission ba kan survey katno ngut kiba la pass matric shaneng napoh ka Raid Madan Kyrdem. Ba phin lap ïa ka jingshisha. La thung ïa ngi ki nongïalam ban peit ïa ka bha ka miat ryngkat ka sur paidbah. Ym dei ban la thung ïa nga kum u nongïalam, kum u rangbah shnong ba kan leh shimet ïa ka kam jong ka shnong ka thaw. Hadien ba ka wan ka public hearing ha ka 8 tarik, ha ka jingshisha ka la dei ban wan ha shnong Kyrdem, hynrei ka la leit sha Muolwai. Namar ha kato ka por u don tsunami tharai. La don u tsunami uba rah ïa ka public hearing shapoh shnong Muolwai. Nga u rangbah shnong ngam tip ei ei. Ha ka jingshisha ka shnong Sarublei ka la dei ban long ha khmat ban wan sha public hearing ban ïakren. Hynrei nga u rangbah shnong ngam tip. Namar kata ka daw nga nga lum ïa ka dorbar jong ki nongshong shnong jong Sohrablei, shynrang bad kynthei, samla bad khynnah khyllung. Nga ong kumno paidbah ngin ïa pyrkhat ïa kane ka marten. Ïa kaba une u Bah Loder Dkhar u la phah sha ngi. Na ka sur jong ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Sohrablei ngi ong ngin ïa pyrshah ïa kane ka marten. Katba dang don ki nongïalam kiba dang tip ïa U Blei Nongthaw, ba dang tip ïa ki jingthaw ba khraw tam jong U Blei, ki nongshong shnong jong ka Raid Madan, ka ri jong nga ka Raid Madan kan ym long mraw. Ka Raid Madan kan ym long mraw. Kum ka nonghikai ha skul, ngi hikai ïa kata ka subject environment. Te ngi pule ha kata ka subject environment, kaei kata ka waste accumulation, ka jinglum jinglang ïa ki pud ki par, ki ñiut ki ñier jong ki jaboh jaban jong ki ri, ki shnong ki thaw jong ngi. Ngi leh katba lah ha ki shnong ki thaw jong ngi ba ngin lum ki plastik, kita ki kot jot, kita kiei kiei baroh ba ngin pynkhuid, ba kin khuid ki shnong ki thaw jong ngi. Mynta kumno ngin pdiang ïa kata ka marten ba? Kumno ngin pdiang ïa kata ka iwtung? Ngim da leh ngim lah ban pdiang ïa ka iwtung. Balei ngim lah ban pdiang ïa ka iwtung? Bun ki daw. Lada ong ba kane kata ka start science kaba thymmai, kata ka new technology. Ngim lah ban shaniah ha kata ka new technology. Ma nga kum ka briew nga dang ïoh pang. Nga hap ban shong ha ïing, nga hap ban thiah. Nga hap ban sangeh ki kam ki jam. Ka machine ruh ka juh. Sarong wei u not. Shi taïew pat wan ban repair. Ar snem pat wan ka central government ban repair. Hangtei shnong Mawlai jong ngi. Kumno ngin pan ïa kata? Shaei in theh ïa kito ki ñiut ki ñier? Shaei in bret ïa kito ki pud ki par? Mano ban khang, mano ban pynpud lada kata ka machine ka sniew? Ngi ïohi ka cement factory ha Sohra. Mawmluh cement factory ha Sohra. Balei ka rang dien? Namar ba lada sniew ki machine, hap sangeh ïa ka kam. Te lada sniew ki machine ha kata ka marten, ka pud ka par hap ïa tep sha khyndew. Ki um ki bah kiba ngin dih kin iwtung. Mano ba nud ban dih ïa ka wah Umkhrah? Ngim kwah wah Umkhrah hangne. Kane ka dei ka um mluh. Ka tyllong jong ka um mluh. Ai ba ka jingthiang jong kata ka um mluh bad ki um kiba tuid hangne ha Raid Madan kin khuid. Nga kynmaw ha u snem 1995, haba ngi ïaleit kata ka trip shapoh Kolkata. Bad ki khynnah. Nga la mad ïa kita ki um jong kata ka Kolkata. Baroh kano kano ka um kor ba phi dih ka sma iwtung lut. Sma pud. Balei ngim dih kum ïa kata ka um ba pud? Tang kaba ïa um dih jong nga ha u snem 1995, 1000 tyngka ngam pat dap um dih lai sngi nga sah hapoh Kolkata. Ngam pat dap ka um dih. Balei ki khun ka Raid Madan kin dih ïa ka um pud um par? Nga ai mynsiem ïa phi nongïalam jong ka sur u paidbah ba ngin ym rem. Ngin ym rem. Ka khlieh Bhoi ka dei ka khlieh kaba rem. Bad kiba pdiang ïa ka marten ki dei ki khlieh Bhoi kiba pdiang ïa ka iwtung. Ka mut ka khlieh jong ki ka kham tad ban ïa ka khlieh ktung. Sa shisien ngan ban pdiang, kiba pdiang ïa ka marten ka mut ki dei ki khlieh Bhoi ba tad, kiba kham tad ban ïa ka khlieh ktung. Te ka khlieh kiba stad, kiba kiew shaphrang, ka dei ban pynïeng beit ba ngin ym shah ïa ka marten. Ngin ym shah? Ngin ym shah? Ngin ym shah? Namar ba ki machine kin sa sniew. La thikna. La thikna. Ki ñiut kin sa lang. Ka iwtung kan sa pur. Ngim dei ban long ka tyllong jong ka jingpud hangne ha Raid Madan. Ngim dei ban long ka tyllong jong ka jingpud hangne ha Raid Madan. Kumba ka khuid, kumba ka long naduh ba sdang haduh mynta, ai kan long kumta. Ki khun ki ksiew ki pateng jong ngi ki dei ban ïoh ka environment, ka sawdong.